Iroi try sesin pat ngai ke blei pi baro ha kerteng ke berembor tam ke jong jisu te ban nget bi tan em kalong ke ek ba baklahi tang bangi ha pan tenjo teng teng ki don ki ba shisha ki bangi ha ban nget bat teng teng pat ki don ki bom shisha ki bangim de ban nget te namar ba la kham slam ba ha kata te ngatip kan Ampe pangayu I dala ka jong ka khmat ken ten renga tip ba uni uding telai te usok ding telai te ulong te ban bam te nga ai ka we ka jingi kai shapang uding telai te nga ya tho ru ba uding telai ulong uni usok ding telai ulong ban bam te uding le te ulong tu uding telai ba hapo le te ulong bai ken ban bam na man chua ki brio na kim don jaru da tu uding telai ki ya dung pat ki pelong ja te don ken ba comment ha kata ka video ka ba nga ajing kren chapang uding telai em phi kong phi te phi la bakla long eu so ding telai ban bam ki marat te ki bam ken ki masi ki e te ki bam han re ki brio te kim ju bam te han re mentang alam balong ban bam temangapat ngalangen ngala kumpan map ruha ke video ba nga bakla te namar kata katu kala kham slami kata te namar kata ngi haban long gi bastan bah kat bang adang ya dan tiem ngadang sngot ho ba pleng ngi haban ti jeliu ki e bar khot bat ngi haban priang ya ka ban priang bat ngi haban nom priang ya ka bam de ban priang te teng teng kade shisha phi ki prieu dala sha hi kai ha katu ko kom em wat i jing shisha ru ki kentat no bat teng teng pat ya ka bam de ban kentat kemut ya ka ban kentat ki priang ya ka ban priang ki kentat te bangin light na kani ka jing sha ban bakla na em yangi te ngi hap ban IT bahaya la de ha ublei kani ning kong ka hi kai nga hi na mar da men ha kini singi o ngayo I uday pen barem dor bah usok ding telai tambah ki hap ban nang kan ban kumno ban pen kho yo kumno ban bam yo kumba kile itu usok ling kile ha kata karukom kan te uday shisha ken kumba ngala ai katu ka jing hikai chapang uding telai kan ngala ai jing keren te han re ni kala pen diaw bahai ka mesim jonga ban ni ngala le hikai baklamu uding telai ulong ban bam usok ding telai ulong ban bam te uding te ngatip ulong ba hi te han re da mentang atip ba long shisha ban bam bat ka doru ka de ka parem de ra batan te namar kata ni ha bandon ba ga jing start ngim de bangin chu sha kenting ha kal er kat chaba kenting de ban yang scam ha ka nong rem ka bas scam ngim de ban chu yang scam ha ka nong rem la jong teng teng don ki breu ki ba chu pen ksan ju bor ya la de ya ka bom de ru kata ru bakla han rengi de ban yang scam ba ha ka nong rem ka ba shisha ladangi de ban ko ngu e ga jing pen I jong ki we ru ngi de ban ko ngu te ladangi de ban kentat ru ngi ha ban kentat tang bangi de ban yang ba ha ka nong rem ka ba shisha ken te ble ke jing sok dio ban kor khui ngilang par khoi to ngin long ki ba start ki ba wat ba ke jing start kham tam ha ka ba de bat ka kam u ble lengi ha ban long start ba namar teng teng pin gul mar ka jimut ka jing per khat la dangim long start how try te kum tai le ban chong ba ki jat ki jong try khnang ba phin yo ya ka jing start bat nam dan manu manu bala ban pin bakla yang ilang baro te ro try